Namar kaba nga ïohi ma nga tang kawei. Kaba nga ïohi ma nga ka long ba kiba bun ki balang hi ki paidbah khamtam eh nga kren ïa kane ka Shillong Parliamentary. Ap sha ong kaba kongsan eh ka long kane ba ki ong ba ngi kwah ban ïoh ïa ka jingkylla. Te kawei na kaba nga ïohi ka jingkylla nga ïohi mynta ka long kaba nga appreciate ïa u Nongther Bun. Khamtam eh ïa ka Shillong Parliamentary Constituency ka long ba ki nongleit thep vote mynta. Nga itynnad ba wat ka bai kali ruh ïa sei hi. Ka bai sha bai dur ruh ïa sei hi. Bad nga nga kwah ban appreciate ïa kane ïa ka VPP. Bad nga kyrmen skhem ba kiwei kiwei ki political party ruh kin kren kumta. Ba ko nongthep vote ba ïeit, wat beit ïa ka pisa. Namar lada phi kwah ba ïohi ïa ka jingkylla, ym donkam ban kren shaphang ka pisa. Kren ïa ka jingkylla. Te phi kwah ka jingkylla te kaba bha, te ba sniew ka tang ïa phi. Kaba long kumno ka jingkylla. Te hynrei ngi ïohi shisha ba teng teng ha ka por election, i kumba ki paidbah ki khlem kheiñ jingkheiñ shuh, ki khlem pyrkhat shuh. Te nga nga i kane ka dei kaba donkam, kaba nga ruh ka message na ka liang party NPP ngi appreciate. Bad nga kyrmen skhem ha kine ki election ki ban wan, phi ong ki election MDC, ki election MLA, ko ki nongthep vote ba ïeit, dei ban long kumne. Dei ban long kumne. Wat ïa ka sha shi pela. Ym dei ban ong ban pan na ki party ne candidate. Dei ban ïa sei. Namar ba ngi ïoh ngi kwah ïa ka jingkylla. Haba phi kwah ïa ka jingkylla ka dei kane. Bad nga kyrmen skhem ba kane ka jingkylla kan ym ong ban neh tang mynta. Ka jingkylla ka long man ka election. Ka dei ban long kumne. Khnang ba nga ong ïa phi, ha kaba khadduh, ngi ïohi shisha ïa ka jingkordor jong ka election na kawei ka san snem sha kawei pat ka san snem. Kata ka dei ka jingïohi jong nga ïa ka jingkylla. Kaba ar, ka expectation ka jong ki paidbah ka long ba khamtam sha ngi nongkyndong ki long ba lada ngi pynkylla, lada ngi jied noh da kawei pat ka party thymmai kum ka party VPP, ka kam sorkar kan wad hi na ïing. Nga nga duwai bad nga kitbok kitrwiang ba kan long kumta. Khnang ba kito kiba pli, kiba don ha nongkyndong, ki khun kiba pass BA, kiba pass MA, u Bah Prestone um lah ban ai mynta ka term kaba san. Lehse ha kane ka jingkylla ïoh wan wad hi ka sorkar na ïing ba phin ïoh kam, phin ïoh jam. Te nga sngewbha ïa kane ruh nga expect ba katkum ka jingangnud jong ki paidbah ïa ka jingkylla, khamtam ha nongkyndong jong ngi, kiba kren da kaba shai ba lada lah ban pynrem ïa ka NPP lane ïa kiwei kiwei political party kiba don hapoh ka sorkar, kaba mut ka kam sorkar kan wan beh hi ma ka ïa ki khun ki kti jong ngi kiba la pass. Te kata kaba nga ïohi ïa ka wave kaba mih kum long ta, nga ong phi nga kitbok kitrwiang ba kan long shisha kumta. Namar ba ma ngi kiba don ha ka sorkar ngi ruh phi bun sien ngi ju kren ka kam sorkar kam dei kaba suk. I ju pynshai ruh ha ki platform bapher bapher. Lada mynta ha kawei pa kawei ka department, shisien kin shong thait ki briew na ki sanction post maximum 3000. Ka sorkar kaba ka lah ban thung ka dei tang 3000. Kiba pass ki don palat ïa ka 40,000. Lada ngi thung tang 3000, 37,000. Ngin pynrem shano ïa kita 37,000. Te hynrei nga kyrmen skhem ba kane ka jingkylla katkum ba nga i ka jingshit ka jingkluid naduh sor haduh nongkyndong ban ïoh kam ïoh jam ki khun. Lehse ïoh palat pynban ïa ka 40,000 kaba ki lah ban ai kam ai jam nangne shakhmat. Kata kaba nga kwah ban shu comment bad ba nga kyrmen skhem ba kum ka jingangnud jong u paidbah u la ïa trei shitom, u la ïa shim ka jingkitkhlieh haduh katto, ïohi kata ka jingkylla, te nga kyrmen skhem ba lehse kan long shisha.